Manu ban Sinsar, District Council, saya comments. Kublai saya sisian ni pi baro ki perlok jonga ki ba justnat ban page video ha ka channel ke jonga te ha ka ni ka video ka bamenta ngakwa ban kran lor ka phang ba ka jingli ke jonga kalong ba manu ban job ha ka ni election MDC jong nusnam bamenta usnam ajar pesan te ngala ban ong ba menen ka singi Friday ngidang shu pendap ya ka jing ta vote ke jongi ngidang shu pendap ya ka kamram jungi kum gi pat ba ban vote ka hok jongi bangin jet kita gi nong mikmat shaki lightly gi district council je kadai ke jongi ka benta ka bamenen ka bangi ngiladap ban pendap tengim shem hun tang bangi ladap ban nyon ni kita ki kertong gi ba ngi sngau it dan ki kertong gi ba ngi sngaushon tengim sngauhun handrengi up kmi lenti pat sai ka result kan dela singin kong te ka jingli sai sien kalong ba manu napdeng jong ki kertong ki ban ra ya kata ka price dan ki ban ra ya ngala banong ki ban khur ka jingjob ha kan ka election MDC haunus nam ubamenta data mga bang kli kata wat mapiru pindan ya ka jingmut wat mapiru pindan ya kata ka jing ling ka mensim ho ngila da pendap ya ka kamram ke jongi ngila pendap ya kata ka hok jongi ban vote te ngikwa bentep sapat manukan kita ki ban mi te dana preng jongpi ki ba kersan tenge ki bala kersan do yap dem ya ka Voice of the People Party pra mengitip te dana preng jongki ki ba ien yo pra dana preng jongpi ki ba isiru yo pra te kata ka hok jongi te ngam penbori no te dana preng jongpi ki ba kersan do yap dem kersan ratba ya ka kongres ki dan gi ba kongres ki dan gi ba isi kongres katahi kuma julong hi ka politics te ki dan na preng jongpi ki ba kersan ya ka HSPDP ho hani muslim constituency jungi kamdan gani ka HSPDP te shigiwei pat kithan kani ka seng gadan te dan preng jompi ki bavut ya ka ki ba kersan ratba adu kata-kata gani ka seng te dan preng jompi ru ki bam kersan ya ka te dan preng jompi ki ba in bat ki ba sngotan adu kata-kata ki bavut ya ka National People's Party NPP mo te pila da vote menen te dan preng jompi ru ki ba pila kersan bat pila thap ha ka UDP United Democratic Party te dan preng jompi ki ba thap ha notaru te katari hok jompi te ndai ngamla ban ong yei ndai kata ka right to vote ka bangi ong mo ha ki kot ki bangi puli ngidon ni ka hok jongi kum ki pat ba banjit kita ginok mikpat ka jongi kemang ong mentan ngidon ni ka hok banjit you notaru ngimon ya no ngijit nota none of the above then kabakat do kolong ba dan giba ngijit di independent ru mah kiba yang ha ka independent dan bang ngijit ki bagum kita te baru ki kamram ngila da menen kesngi ha ki halaki jongki constituency but halaki jongki polling station ki jongi ni sini ngade na muslim constituency te ngade polling station ke jongi yang tia high school tengi baru ke ginong song ngila pendap ka hok jongi banjit kita ki ginong mikman ban mikman syaka district council lagalong ha Jaintia Hills Autonomous District Council lagalong ru ha Khasi Hills Autonomous District Council bat ngangit skam ba ha baro ki jaka Rikasi Jaintia Batgaro hak state jongi Meghalaya ngila pendap lot ya hok jongi menen ho don ki jaka ba menen kasi ngai ki news ba kidon ki jaka ba kawan kan ki jingkerum ganram te kim shumlala ban pendap ya kam menen handai ki lalet nam taksngi te ngi aingu yo blai ba
mentaka singi kala ya jai hanai haka jinglong beri ko don hi jing kendum kendram teng namar ngi beri dap tang jingduna dan rei angu iblay ba mentaka singi kala ya bet kala ya renti te ngakerman ba ha ka singi nyovot kata la monde ngi kerman ba kan yat bet kan yat renti ngimdei bandon ni gajingnya shun gajingnya bishni gajingnya pet iwe ba kas ka party ka banga kersian ka klem job ka party ka baki lok jonga ki kersian ngimdei pat ban isi lene ban ben lene ba ngin tauno gunu ka jingkulmar tang namar bagas party jonga kam job ngan penlong no gajinya kulmar kata kalong ka ka ba kabam sngotenat ha ka imlang salang hi baro kowe dan rei ke bang kwa bano kalong lada kanun ko party kawan majority ru ngimdei ban dan kanu ka ban ka mensia mangin penhar keput le ne ka mensia ban dom kata ka di hok jing pat ba te ngim la ban le nomor ka di hok jing pat ba te ngidei ban hun ban lada kanu ka party kawan majority kan yo ban sencar marway hadis council la kalong hajanti abad kasi kanu ka party ka bawan majority ru ai kan long bakalong namar blay lajit hi do pat ba lajit hi manga ban mapi ya kita hi bakin sencar haki district council hapok ni ka state ka jongi ladang ni tauno i ka jing kulmar ladang ni tauno i ka jing kendram kum taipat kapan pauno ba kam itenan pertai social media mta wat ki kena kini i ba hastiat jungi hakajela jungi kadan betang ki kendram te long kalong penban kum kanuksa kabamba kanuksa basnil nam ta jungki hakajung sha bapli ki dangret ki de ben i kanuksa babha ya ka shong suk shong san haga jelai bergoi hanrei bani i hi ni ki kendram long kalong penban kanuk sabas ni kumong mene dia to akan yat bet ka nanti angin hun bet ya ke ga ba menen ka singi lavot ha kita ki bangi shanya ha kita bangi in ha kita ki bangi sngows kam te la singi ning kong kade ka result yanga ba dia pi hato kita ki bangi ngi vote kita ki ba ngi kam no mensiam hato kita ki 1M ki yok het nem yo so jong jing job te lada ki job rubiang lada kim job rubiang ni di ben hon be kata namar ba kenang ba kan yat bet ka yat renti te kamen sim jonga ka la banong no kala tiet hadu ka tata kala kende la banong no tin kasi ba kam shong skun ma kende hadu ka tata ba ngin tip no ka party yu nomor ngibun ki party NPP HSPDP Congress VPP Independent nanta yole se ngakum klan dan ki pat ki party BJP ka party yu ngam tem ka ban rule hadis council ka ban rule hadis council ten dai ga result hi ka de la monde te ngakerman hi kanu ka seng ka pipila shanya kanu ka seng ka pipila jet ngakerman kan wan ha ka bor but la the job naram ngin om babi namar ble namta ka lawai ke jongi namta ka pateng ke jongi kam deira la monde le la de bistang sunyo ba ka vote handrai ka bakong san hi ban saki la ne ban penlong ya kalawai ke ban bha ka de menen ka kti jongi ka nyon hang no ka de menen kan bangin pen nam ta kalawai ki khon kasi ka brinyo trap te parok boro tangkini ki kentian sai kenupat khule shibon te sai comments party you ban jorul hadis council ngin sai kendo